Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ngidon hangni hapo Pyniaid Ribhoi district hangni kumbang ngila abon I kidon ki bor pahara jong ki pulen rengkat bagi magistrate bor SP jong Ribhoi district kumba phila abon I hangni ki pulik ladon lang bagi CRP ru hakaba ki yang pahara hangni naga benta ban khanglat ya ki nongilam bat ki dukhat jong kaseng Hito ki bala penlong ya kaneka rally ka jinyai pai ba naga benta ban Pyrshah ya ka jingtmu jong sarkar ban onra ka kasino hapo ka jella Kajitmu hijong ka Hito mentang singi Pyniaid rally kadai kabala sedang menne kumbakar arbaje na thena po dam side but kijingtmu jong ki ban penkot kadai syadu syapo baridwa kabadai haga hakmat jong ka office jong u CM right marwen te hadin bangila ayo abni kran magistrate labatai ba kajing bamsha kajing khanglar ka jong ki sang Hito bakin late Pyniaid rally hangdo ate hapo baridwa hakmat jong ka office jong CM right marwen kadai hina kadaw kajingwan jong vice president hapo Assam kabana kaliang ki bor sarkar jong Assam kimsha Pyniaid rally hang thela ne bakandon kanono ka jingpun wet ha ka jingwan jong tu vice president Ukandar rusha bu unai ketika you pan permission nangi. No. Isa bayas. Ni dia ada apa? Ada kelenti ke baik. Indra kena permission juga. Kamu iki doyong ke pembat kamu ya ka you pemelakuan cerita topik. Ya keren cerita ikan ya. Keren cerita ikan ya. Maka kawai first of all permission official. Number 2 kawai bah po Assam one vice president. Maka surok na po Jorobat flyover shadow stage po number wet. Pyniaid ka Assam traffic police. Hang tur kinum sya. So Indonesia. Ya kata timna tip Henry habangi Iaid ka akar ka burom Iaid ka ki ka babang. Sungai kemudian kiwe kemarin no. Sobre ada ni nuro. Kajiya jingi Iaid la ka jong kelenti. Aswa pa utu kongrat unwan ra itu kesino ne upan permission Indonesia Commission milakan TPC. Number 1. Wait, listen. We used to every time we used to say we never seek a permission from any DC of the Meghalaya. No, we never seek. We just inform them. We just send invitation. Then they just give permission. That kata kesama sih start jong bisa libel apa semua. Bisa libel kerjaan belingin mata yang te kuma PE menta hangne hapo Pyniaid sangne hapo surok ba kadbai kidi ki sang Hito kidang Pyrshah Pyniaid ya karali ban penkot hangdo ate hapo baridwa haka office jong u CM right marwen kadba hangni ngi bagi pulet ki bor pahara pulet rengkan bat ki magister kidang ile ban khangi kini ki sang bhalang baki namsha baki le sathe ban penkot ikarali kum baki lathumu maki kadaw hi kalong kat kum balayo I hagni ka jingya karang ka jongki ka jingya tai ka jongki hagni ka por kadai hina kadaw ka jingwan jong ta vice president jong ka Re India hapo Guwahati te hagaba ki surok ba lani ki surok ba ki ba sathe sharum nang ne na borni ka Assam kamsha Pyniaid lani benon kono jing pethot ka jingwan jong tu vice president te hagni ka por na kaliang ka sang Hituru kala kerpan iki bor magister bikin sha da ka bakiong bakin penlong da ka jingya ka ba jai om da ka pen kulmar lani kum ne kum tai handrai kum bai I mata ka Hito na kaliang kinong ilam jong ka sang Hito ki ong balara kimsha Pyniaid syakmat kimban sei kin shong lain mungor hangne bat kin ploi ka jingelang hangne lani kin Iaid bi syakmat teke ga banjar nang ni syakmat ngimtep lagani ki noyelam ba ki sang Hito kin yon em Pyniaid syakmat ban pendap ya kane ka rally ka jongki ne ka jingelang kan long sakut betang hangne President Song
alat mentatang bangin Iaid daga jing suk nang ne ban Iaid tang ban likhai ru ban sulitan ailat ini ikerpat yagi majisret Naduh nak khat somer ngin phai daga lenti ke bajajai inum le syungsit ngin ngikubur ailat ini Thank you board district menta ki khangi phi ban ya shkhmat ko kum ka jing thumu jong phi bai ka ne ka rally ba phin pun kot hadu habar dewa ka haka khmat jong office jong CM right marban te ka ina kalian jong ka hitola kan sangen ota hani ne kan ya bi shkhmat ne ke ga ba na kalian jong phi ne ka por phin le na kalian jong i mo ka Neutral Integrated Territorial Organization sing keme rangkat bat ki para na po ka district ba pher bat ki area ki ba pher nilai ga condition ye ki la da ki tobo one vice president jong India tengi haban buram tang ba ngimkut tang hang ni badai mentara sini ka hito hi kala rai ya ka senduk la jong hang ni surok la da kim sha bangin phai hadu khat saumer kasnam kan kai mentara sini kendiat kumbangi i kendiat kumbangi i ba dang hakini ki kendiat sengi ka government lengba ka sembut menteri rang ba ula penbena ba ka sarkar kala randin na kani ka jingban ai jingbet ikate ka kasino handre ke i pa ka bala pelong i phi ba phidang peteng bet ya kani ka ralipan ka ong ka kentin nong way ka ong seeing is believing dainap te klem ka jing tho mano ban ngai habu preston lai pelain thok ber tu sunyang lai u klem pule ka tu ka gambling act section 3 clause 3 ka ong gumno baya ka team kamngat te bulu dong kran bit kata ka unung ka kapang ka benung kong ngan kadau ka baar wong balak khang ya casino pen i ki kot kisla ta ni we need proof ni don kam ki kot kisla ki basakhi ka ktien tu wong ken ya ka MOU ngin ya keren ngin le kum de kum ta henre hai hadu menta ba penlong ya ka hito ban yakhi hadu ban khang ka casino bat kin pen i de ka jingtar kabla shon dau ashoka muhar kabla de ka gazet katai te kendiat kumbong magistrate mene kat kumbang layo ekran wang bana marba habedi ba kana ka reliru ka khlamdon ka jingpan jingbit na kaleng ka jong phi de na kata ka daw ka taru ka de ka daw te halor kani ka ipidon banong kani te ka shong haki administration let ngan ong bet ba let's say ki dik MCS mo they are not well qualified ni man ka por ni ngim jupan permission tang sian hakatu bangi ki khasi state rung sai tang invitation ya ka DC jong ka is khasi hel sendringi yo kata ta ka shong haki jing start jong ki telo ki do ki kimnang bandrai ta kumut ki haban pulis sen te hatu kani ka jungshong ka lain mongor jong phi hang ne hapreng surok jong boro arliang kani ka jakas ka ba pinshong hane ka lain mongor pinshong bai hadu ba pinda yo alat banya chete nei pidon da ka jing bupor em ngin shong bai hene la kim sha hadu da sai la hadu la chisngi hadu stayor ngin shong bai karai ngong ye phi kumne menta ka si ka hi wei pu wei para jong ka dokot jong ka hito kil arai ka senduk jong la jong menta ka si long kat balong ja kat bala ja nginum khi na ne te khandia kuma phi so na kaliang ka bangilo yo abni kran bodu president bramba jong ka seng hito na kaliang ka jong ki hi ke nam randin shadin batar hadu bakin dayo banya hadu hang the ka jaka ka ba kila pan jingbet hadu khat sau meri ei handre kila rai ro na kaliang ka jong ki bakin shong bai hang ne wala hadu la shay la singiru kat bakin pat yo bat kilo ongru bakin nam randin dalilei ban Pyrshah kani ka kasino Hadin ka jing yai Pyneh jong ka Hito ka bor magistrate haga bakhadu kala pendem berkala sha banya ya ki Hito Naduh natin apo khat saumer handrai kimyo pat ban penkut Naduh natin apo barjawa Naduh ka office jong CM jong ka rai marwen namar ka jingwan jong vice president te kumta war hakani ka kentiru ka Hito kala ngait bakala hun bakan yo banya Naduh natin khat saumer ka rally nagamanta ka jing Pyrshah ya kani ka casino ngausan selana ka Riboy News kublai shibon
Komedi gerak semua. Kang biang petrol.